Khasi Students Union, South West Khasi Hills District, hynne ka sngi ha ka jingïalam jong u samla Plus Borlin Kharjahrin, Environment and Cultural Secretary, ha ka jingdon lang jong ki dkhot napoh ka district bad circle Umdohlun, ki la hiar sha ka shnong Wahkaji ban khynraw work permit ïa ki nongtrei jong ka company ba shna ïa ka surok intermediate lane intermediate na Nongstoiñ shaduh Wahkaji. Ha kane ka jingkhynra ka seng ka la lap ba ki don haduh 16 ngut ki jaitbynriew ki bym dei trai shnong, kiba dei nabar jylla, ki la shu wan rung hapoh kane ka jylla khlem da don ka work permit, kaba dei ka jingibit na ka bynta jong ki briew ki ban wan trei hapoh ka jylla Meghalaya. Permit नहीं होगा तो अभी चला जाओ। जब वर्क परमिट होगा तो वर्क परमिट कौन सा वाला बोल रहे हो आप? ये मेरे पास में एक ओल्ड है, अभी अप्रैल में फिनिश हुआ है। तो दिखा दीजिए। मतलब न्यू है तो देखते हैं। कौन सा? This. ये अभी दोबारा बनने के लिए दिया है। रुकने नहीं होगा। लेकिन आप नहीं जाएगा ना, हम लोग जबरदस्ती निकालेगा तो नहीं होगा। ऐसा नहीं है, हम पूरा डॉक्यूमेंट दिखाएगा आपको, ठीक है, उसी के बाद काम करेगा। सब जा। 15 मिनट है। जा, सब। जब तक वो परमिट नहीं लेके आएगा तो नहीं। समझ लीजिए। जाओ, जाओ, जाओ। अगर सब डॉक्यूमेंट होगा तो हम लोग कुछ नहीं, अब्दुल्ला। ओरिजिनल कहाँ? Ha original. Check in. Ticket tam le check. La ring por check in. La ring. Ring check in. Ring. Ring bela tine pynji re ne. कितना? हाँ। 16 आदमी ना? 17। क्या? सब। इधर खाली 11 आदमी एक है। नहीं, हमारा आईडी फोन में है ना, या आधार कार्ड है या पैन कार्ड है। मैं तो दिखाया था ना, वापस कर दिए। प्रिंट करना पड़ेगा ओरिजिनल वाले का, प्रिंट निकाल के दे सकता है। Na ka liang jong ngi KSU South West Hill District, mynta ka sngi ngi la hiar sha ki thaiñ Rangblang, Mariam, Umdohlun bad Wahkaji ban leit peit, ne ban leit khynra ïa ki kot ki sla jong ki nongtrei bar jylla kiba pyntrei ka surok Nongstoiñ Wahkaji. Bad na ka liang jong ngi hadien ba ngi la leit check ïa ki, ngi la lap ïa ki nongtrei bar jylla bad ngi check ïa ki kot ki sla. Bad ha ka jinglap jong ngi, kine ki briew kim don ïa ki kot ki sla kiba biang. Don ruh ki nongtrei kiba wan sha kitu ki thaiñ ban trei kitu ki surok, wat tang ki EPIC bad ka Aadhaar ruh kim don. Te lehse ka buh jingartatien ïa ngi, lehse ba kine ki dei ki nongleh kam sniew na kiwei kiwei ki jylla, ki wan phet rieh shapoh jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka seng, hadien ba ngi la check ïa ki, ngi la lap ba kim don kita ki kot ki sla kiba biang, khamtam ka work permit, ngi la beh noh ïa ki sha syndon, ba ngi la phah leit phai noh ïa ki sha ki jaka kiba ki wan. Te na ka liang jong ngi ka seng nangne shakhmat, kumba ngi la ïohi, lyngba ha baroh kawei ka jylla, ka KSU ka pynjur ïa ka jingkhynra ïa ki kot ki sla, kaba khamtam ïa ka work permit ïa ki nongtrei bar jylla baroh. Bad na ka liang jong ngi ka KSU South West Hill District ruh, nangne shakhmat ngin pynjur shuh ban khynra kum shi bynta ban pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban pyntreikam noh mardor ïa ka ILP, bad kumjuh ruh ban pynbor ba kan pyntreikam ruh ïa ka MRSA kaba la don. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kyntu ruh ïa ki kontraktor, ki kompani ne mano mano kiba wanlam ïa ki nongtrei bar jylla hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi, kin sngew, kin pynbiang ïa ki jingdonkam kot ki sla, kaba khamtam ïa ka work permit kumba nga la kren naduh mynne, hashwa ba kin wan ïalam ïa ki hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi, khnang ba kan ym mih kano kano ka jingma ka jingsyier ïa ki shnong ki thaw, ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Biang biang, biang biang.